Arngut ki kyrtong jong ka seng National People Party na artylli ki constituency na Ri Bhoi District, kiba kynthup ïa u Bah Joblin Sten na ka Mawhati constituency bad u Bah Rangkynsai Kharbuki na ka Umroi constituency, uba long ruh kum u MDC uba mynta, ki la pyndep ïa ka jingthep kyrteng ka jong ki kum ki kyrtong kiba la mih ban ïa aireng ha kane ka election MDC 2025. Hadien ba la pyndep ïa ka jingthep kyrteng, haba kren sha ki lad pathai khubor na ka liang u Bah Rangkynsai Kharbuki, uba dei u kyrtong na ka Umroi constituency, u la ong ba ha ka jinglong MDC ka jong u ha kine ki 6 snem, u la pyrshang ban trei bha bad ban ai ka jingshakri kaba bha sha ki paidbah jong ka Umroi constituency. Bad u don ruh ïa ka jingangnud ba lada ki paidbah ki pynjop biang ïa u ha kane ka kynti, un lah ban trei kham bha shuh shuh bad ban pynjanai bad pynskhem shuh shuh ïa ki aiñ ki riti ha ka District Council. Katba na ka liang u Bah Joblin Sten pat u la ong ba u don ka jingkyrmen kaba skhem ba un poi sha ka thong ka jingjop da ka jingkyrshan jong ki paidbah ka Mawhati constituency, da kaba u la ong ba kam shong ha ka party, hynrei ka shong pat ha u briew uban shakri hok ïa ka constituency bad ïa ka jaitbynriew hi baroh kawei lyngba ka Khasi Hills Autonomous District Council. Na ka liang jong nga hi, hadien ba ngi la ïaid ha ki katto katne ki sngi bad ki bnai kiba la dep, na ka liang jong nga hi nga shu confident hi, ngam shu artatien hi ban rem, ngi don ha ki thong ka na ka bynta ban poi shakhmat hi. Bad ha ka election hi ka long ba ngim nud ban ong kumno kumno, hynrei ka shong beit ha ka jingïatrei shitom hi na ka liang jong ngi bad kumjuh ruh na ka liang jong ki nongtrei jong ka party. Na ka liang jong nga hi shimet nga sngew ba ha ka election MDC hi ngim da donkam than ban da ïa peit ïa ka party. Mo, kaba khmat tam ka long ba ngin hap ban peit ïa u jaitbynriew ba khmat. Namar ha District Council hi ngim don kata ka aiñ kaban kren shaphang ka jingkyntiap seng. Hynrei ka long ba lada ngi don ha kano kano ka party ruh ka shong ha u briew. Haba ngi don ka thong, haba ngi don ka mon ban trei na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi, kata nga sngew ba ka seng ngim da buh than ha khmat, hynrei kaba ngi buh hi ka dei na ka bynta ka jaitbynriew ka jong ngi. Kum u sitting MDC, nga sngew ban ong, kane ka dei ka sien kaba ar ïa nga, ïa kaba ngan mih sha ka madan, ïa kaban pan biang ïa ka jingkyrshan u paidbah. Nga sngew ban ong ba uno uno u candidate uban mih uban ïakhun bad nga, lada dei u ex MLA, ex MDC, nga sngew ba kam don kano kano ka jingktah. Hynrei kaba kongsan eh ka shong ha ka mon jong u paidbah nongshong shnong jong ka Umroi constituency baroh kawei. Hooid, ha la i jong i bor i barit, ngi la pyrshang hi ïa kaba ngin trei na ka bynta ka jingbit ka jingbiang jong ki paidbah nongshong shnong. Kaei kaba nga don ban ong ka long, it's depend ha ka performance of work. Lada ka performance of work jong nga ka biang, nga sngew ban ong ba ki paidbah sa shisien kin dang ai biang ïa ka jingjop ïa nga. Bad nga don ïa ka jingthrang ka jingangnud ba ki paidbah sa shisien kin ai biang ïa ka jingjop ïa nga. Nga dang don shibun eh ki kam ïa kaba ngi dei, ïa kaba ngin leh na ka bynta ka jingbit ka jingbiang jong ki paidbah nongshong shnong jong ka Bri U Hynñiewtrep hi baroh kawei. Namar ngi sngewthuh ba ka District Council ka dei kata ka stieh kaban ïada ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Nga sngew ban ong khublei shibun eh ïa ka ri India kaba ïeit jong ngi, kaba la ai ïa kane ka District Council kaban long ka jingïada ïa ngi. Nga ju pyrkhat ïa kata ba lada kam don ka District Council, ine i jaitbynriew jong ngi iba tang shi troh i la da jah slem nangne na sla pyrthei. Namar kata nga sngew ban ong ba lada ngan dang ïoh biang ïa ka lad sa shisien, yn nang pynkhlaiñ shuh shuh ïa shibun ki riti ki dustur ïa kaba ngi la ju practice naduh ki por kiba myn barim. Ngi sngewthuh ba ngi dei jaitbynriew ba rit paid. Namar kata nga sngew ban ong ngi donkam ïa kaba ngin shna ïa ki aiñ kiba khlaiñ, ha kaba ngin lah ïa kaba ngin pynneh ïa ka khyndew ka shyiap, ka shongkha ka shongman. Ha kaba ka shongkha ka shongman, nga sngew ban ong i jaitbynriew iba rit paid, lada ngim lah ban don ïa ki aiñ kiba khlaiñ ha kaba dei shongkha shongman, i jaitbynriew jong ngi tang katno i la jah. Namar ym lah ban len ka jingïashongkha khleh jong ngi ki khun Khasi Khara kine ki sngi jong ngi ba mynta bad kiwei kiwei de ki jaitbynriew. Nga sngew ban ong kane ka la ktah eh ha ka jingsngew jong nga shimet. Lada baroh ki MDC ynda ngi la jop biang kine mynjur lang, nga don jingthmu wat ïa ka tang jait ruh la dei ban pynduh noh. Nga kwah eh ba kin don beit Khasi, pure Khasi. Namar ka jingailad palat ïa ka jingtang jait jong kiwei kiwei ki jaitbynriew sha ka jaitbynriew Khasi ka jong ngi, ka ktah ïa ka snam Khasi.